khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban ym thut ka kam ka jam namar ka jingbym biang ka bording, wan sha ka Orange Electricals, Lumsohphoh, Nongthymmai, na ka bynta ki diesel generator. Ka kmie kaba pun ba kha kam lah khlem da jaw ummat haba ka kynmaw ïa la u jong u khun uba la shah pynïap dang ha kine ki san bnai mynshuwa ha ki paidbhur ha Pashang. Hadien ba u la wan phai na ka jingleit bam khana na kawei ka jaka jngohkai pyrthei kaba don ha Syntung, kaba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District. Une u samla uba la shah pynïap u dei uba la tip kyrteng kum Macmillan Kharshandi, 25 snem ka rta, bad uba shong ba sah ha Madanrting, Block A, Shillong. Lah ban pynkynmaw ba ka dei ka jingshah pynïap kaba sngewnguh ka la jia ha ka 8 tarik u Lber 2020, ha ka por ba u Macmillan bad ki paralok jong u ki dang wan phai na ka jingleit bam khana ha Syntung. Hynrei tang namar ba ki la bakla lynti, ki la shah kynnoh pynban ba ki dei kita ki mynshoh noh bad ki la shah ker kut ha ki paidbah katei ka thaiñ. Na pdeng ki khyndai ngut ki paralok, dei tang u Macmillan uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim, katba ki dei ki paralok jong u don kiba la mynsaw bad don ruh kiba la ïoh phet sha khlaw. Na ka liang ki pulit ki la ïoh ban kem ïa kito ki briew ba la kynnoh ba ki la don kti ban pynïap ïa une u samla na Madanrting. Ban bud dien halor ka dei ka jingjia, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakynduh ïa ka kmie u Macmillan, ka Kong Riselda Kharshandi, bad ïa u kpa jong u, u Bah Hendrick Khriam, ha ïing sah jong ki ha Madanrting. Kine ki arngut ki la pynpaw ba kum ka ïing ki kwah ba ka aiñ kan ai ïa ka jingpynshitom ïa kiba don kti ban pynïap ïa u khun bad kiba la bom shnong ruh ïa ki paralok jong u kiba la leit bam khana ha Syntung. Te kong, phi lah ban ïathuh ïa ngi hadien ba la shah pynïap i khun jong phi, ha ba shah kynnoh mynshoh noh ma hapoh Syntung, to thaiñ Syntung hi to. Te na ka liang jong phi, phi la long kumno to ka case mynta, la ïaid kumno? Te katu ka case mynta te ba namar ba ha tu ki por ba mar shen dep khlad mynta te ka la wan noh sa kane ka lockdown te hap ïa sngap shuwa. Te tang ong ba dang don ne ka lockdown te mo leh kumno. Te hadien hapdeng jong ka lockdown pat de nangtu ngi ïa leit hi shatei shapoh SP office. Te khot kylli chi kylli ei nangtu, nangtu te tang katu hi shisien hadien nangtu har kat haduh mynta pat de long ngi ka khlem don ba khot ei shuh pat de. Te tang mynta hi. Te kito kiba shah kem, ki pulit ki ong la kem ïa kito kiba don kti ban pynïap ïa i khun jong phi. Phi la lait ne phi dang shah kem? Kata te ngam tip ba namar ba tip ki la lait ne tip ym pat lait namar ngi te ngim ïoh jingtip ei ei te. Te mut phim leit bud dien shuh nangne shakhmat halor kane ka case? Kata te ngi te ngi dang kwah hi kein mo. Kata ban ïaid beit shakhmat. Kano ngi la duh ïa u jong u khun te kumno ngin shu pyllait da ka suk na kata jong ki. Te ngam sngewhun kein kata ka mynsiem ong ban shu pyllait suk ïa ki. Nga kwah kein ba ma ki ruh kin ïoh ka jingpynshitom lang kein ïa ki baroh. Kat kiba ngat hangtu baroh khoit. Ngi kwah ïa ki hi. Te ngin shu pynsuk beit kumtu te ngam sngewhun kein. Kito kiba leit lang bad i khun jong phi ki la jem? Hooid, kito te ki la jem lut baroh. Katu te dei tang na ka daw ba ki bakla lynti. Namar ngi sngewthuh hi ngi ruh dei lade. Hato ka miet hi ba ngi ïoh khubor ngi ïaleit. Wat ma ngi ki trai ruh long kmie ruh ma ngi dang bakla lynti te. Na kata ka daw ka sha kham shim por ïa ngi ruh ba ngin poi sha katei ka jaka. Kaba bun lad palat te ngi dang bakla hi ma ngi ruh. Te ma ki ruh ki long kumjuh hi. Te ki bakla lynti. Tang shu kylli lynti long la shah kontak noh na wei sha wei pat de ba kumta kin ba kin ïabat ïa kata ka kali ba ki dei kita ki mynshoh noh kumta hi. Te la ïa mih paidbah nangtu nangtu pat de te la shu kut noh hi, la ïa bom noh hi. Shiteng shiteng pat de bapli te la ïoh phet sha khlaw. Ha ka por ba ngi leit lap ma ngi te la dep shim pulit, la dep thep poh kali. Te nga ruh ha tu ka por nga nang mut tharai long la lait im kin to khun jong nga. Ngam da don jingsngew than haduh katta katta na mynta u khun namar la lait la don hapoh kali pulit. Te nga kmen beit ba la lait. Te la kylli ine i khun heh ruh ong i hep don hangtai namar ngi shu ong i hep mo ki hynmen. Te nga ong hooid la don hangtai, dang ong hi bapli ne la lait im bapli mo. Te la lait la sngewhun ba la lait to para la jong. Hadien nangtu pat de te ngi la shah block, la shah set noh ha kita ki paidbah kumtu, ym ïoh shuh ban mih shabar. Te nangtu pat de te ngim ïoh shuh hi ban peit ïa uta u khun ruh, ban peit u don ha kali tip u long ha kano ka rukom ruh ngim tip. Te ngi shu shong la ka shong noh hangta ha kali lajong ba la ong pulit khie leit shong sha kali lajong to ma. Te ngi shong beit ha kali lajong haduh ban da wan phai. Te haduh ba kin da wan kita ki CRP kumtu, ngi ruh ngi sa lait kumtu em. Te ngi bud la ka bud lang noh ïa kata kali pulit ba la wan kit noh ïa u khun jong ngi shane. Te ngin da bud dien ruh ngim lap shuh pat de kali pulit namar u la pynher. Te haduh ban da poi shane. Haduh ban da poi shane hi ruh ngi sa tip. Ba ngi leit biang hangtei hapoh thanat Madan hangtei. Te ngi kylli ki nangtu te hangtu ngi sa tip. Wat la katta ruh ngim pat tip shai hi ba u dei khun jong ngi. Te dang shu batai ïa ka dur ba don tymmen khyndiat khyndiat kumtu ei tama. Te wat la katta ruh nga la guess hi khyndiat nga ong ba ta te la dei beit hi tharai. To nangtu ïa leit kan sha civil te sa tip kan ba dei khun jong ngi kan. Long hata ka por phi tip ba khlad. Ba khlad pat de. Hooid. Te hapoh hospital te ki ong khlad 4 baje mynstep, ka dei 4 baje mynstep hi ba ngi leit ruh. Kat haduh mynta te ba ym pat kut hi kein kata ka jingïam, kata ka jingpait dohnud kata u khun jong ngi. Kumno ba ngin klet. Khamtam lei lada nga shong marwei marwei mo. Ngim lah ei. Dang katno snem i khun jong phi? Mynta ha katu por ba jan khlad la jan ïoh 27. I trei ïa u man ka sngi i khun jong phi? Ïa kali utu ba kamai u. Shait dang samla, dang dang samla i peit pisa hi sem bad u men. Nga i jong ngam ta ki pisa ni namar nga i jong ta ngam don ha ka met ko ba koi ba khiah. Lei ki khun i kim shah ïa nga ban phah trei ong ba ap da la khlaiñ ka salin trei. Nga burom ïa ki, ki ïeit ki para ki pynhun, ïa kmie ïa kren ki biri ïa ki snam. Ni ka wan noh ni u badung wan ka ïa ki longïing jong ngi. Ka ktang sa. Ka khein ba, ong kata khein. Ha jingshisha to lada phi ïoh shisha ïa ki nongshong noh ruh. Tara khein sha rong ba shnong. Phi lah ban buh shi miet ruh set shuwa mo. Kylli shuwa wat kiba ha ïing kiba sem phi dei kiba na ei na ei. To kylli shuwa khein wat jingtip shuwa khein. To kumno phin shu bom direct ïa ki briew. Wat ïa nongshong noh ruh barabor hi man la ki jaka phin ïoh nongshong noh. Hynrei kim ju bom marmar. Kin dat kin teh shuwa. Kylli jingkylli shuwa, to kit shuwa kane ïa ki. To la wan rangbah shnong, phi lah ban wad jingtip khamtam ka shnong phi la jngai, long la jngai. Te wad jingtip ken para rangbah shnong lane ne mynta phi lah ban wad jingtip mo. Ba dei kumno, kumno. Phah wan ïa kiba ha ïing ba ha sem kylli shuwa ken. Mynta phin shu bom direct mar shu ïoh shu ong nong shu ong noh lehse u bakli. Wan na ei na ei shu ïoh da dei briew ba tang marwei. Tang rei kita ki nongshong noh. Ha man la ki jaka ba shakri nongshong noh. Ki shait leit seh khyndai ngut 10 ngut ki nongshong noh. Tang uwei lane ar ngut nongshong noh lada ïoh ban. Uwei ar ngut, da ka khyndai 10 ngut ym ju don nongshong noh ban leit ha kajuh ka por. Te ki dei ban sngewthuh kein ma ki, ki khiew ki siang ki don, ha ka ri ki tem jingtem, te ka kylli tohkit bha shuwa em ïa ki. Te kumno mynta shu kynnoh direct, mynta ïa leit kai sngewbha, kum sha Sohra, kum shapoh Mawlynnong, shano shano ki jaka kiba bun ki jaka shangkai. Te hato shawei shawei ruh long da wan shangkai ki briew ong noh ban ïa nongshong noh. Te kato te kan long jingma em ïa kiwei kiwei ruh kumjuh hi. Lada leit kiwei kiwei shu buh bapli khamtam khynnah shynrang para shynrang. Lehse to ka bam ka dih kin ym lait. Ma khyndiat khynsoit lehse ki leh la ïa leh shongshit ïa shad ïa kmen hapoh kali. Tip lehse ki i shrai na katu ka jingïatem jingtem hapoh kali ruh mano ban tip. Te lehse kiwei kiwei ruh ki leit leh lang kumtu, mynta leit kiwei kiwei ruh ong mynshuwa noh. Te long shu bom leit kat ïa ba wan shangkai eh mynta. Kim shu shah te ki mynshuwa noh. Kim shu tam tiap ki mynshuwa noh. Kin leit ynda la dum ha. Ka por ruh ym dei kito ki por shi 6 baje, 7 baje lane 4, 5 baje. Por mynshuwa noh te ka dei shi ki 11 shaneng. Te lehse u lah ban kham leit kloi noh, lada dei kano kano ka shnong kaba kham kynjah, ba kham duna ïing, kham jngai, kham pajih ki ïing ki sem to, u lah ban kham leit kloi hynrei mynmiet. Ka por jong ki lei ka dang dei kito ki 5 baje. Ka por ba mih nangto napoh jaka ba leit shongkai ban wan phai ïing noh. Te mano mano ruh lada leit shongkai shaei shaei ruh ha nga ruh nga shu leit ka picnic nga ïalam kai ki khun ki kti kumto. Barabor ngi ïaleit. Te ngi ïalam kai hynrei ka por mih nangto na jaka. Ngi la antad beit i por shuwa ban dum. Ban mih noh na kato ka jaka. Te mynta leit baroh baroh kiwei kiwei ruh shah kynnoh ong mynshuwa noh balei ba dei trai shnong. Wan ki soh shnong ong ba dei mynshuwa noh. Te da sngewthuh kumta te phi pyllait da ito ka jaka ban wan shangkai ki briew. Khang. Wat nym kwah kein ba ki briew ba nabar kin wan kai hangto ka shnong jong phi. Lada dei kumta te kum ka Sohra lei naduh u dkhar. Uba na ei na ei pyrthei u dkhar na u phareng wan lut. Tyn kynnoh noh ong ba dei nongshong noh ngam ju sngew ngam ju bna shaei shaei ruh ba kin kynnoh kumta ïa ki nongwan shangkai. Tang katei ka shnong dum kaba kynnoh kumta ïa ki briew ki wan shangkai. Ïa lehse kane ka jingwan kane ka COVID-19 ka pyndykok noh ïa lehse ka jingtreikam ki pulit ban bishar ïa kata ka jingdawa ka jingkren. Nga shu tharai kumta hi ba dei tang na kane ba wan kane ka COVID-19 hi mynta long ka pynkhanglad noh ïa katu ka kam jong ngi te. Kane ka case jong ngi imat ka khanglad noh kane hi. Ka daw long ka long suki noh lehse ngam tip ïa kata. Tip ka ïaid kam ïaid ngam tip namar ngi te na ïing beit te ma. Lap pynïaid lade ki sorkar tu te ngim tip ei ei. To phi bud dien beit ïa kane ka kam? Hooid, ngim bud dien beit. Ngim kwah hi ban bud dien beit. Na ka bynta kito hi kiba leit lang ruh ngim bud dien lang. Hooid, namar kito ruh ki ong kumta hi ba ngim bud dien beit. Te lada jia ba kito kiba leit lang kin sngew ba ong ngi la lait la kut em. Kito ruh ki ong kumta lada ïap ngi la ïap lang te. Shu thaw don bok em ba kloi ban ïa wan pulit. Hynrei te ma ki ruh la ïap lang. Te kumno kin sangeh, ma ki ruh kin sangeh, kin kwah te ban sangeh, kwah te ban ïa shakhmat.